Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Yathu ka UN bayap kumba praspa ngut ki khynnah Skul ha ka jingther kuli ki Shipai Parliamentary Force ringkat bargi palok jingki leno Arab ha ka shnong ka badan ha Sudan. Kata ha ada mata ka badan ha West Darfur Province. Shishula yathu bahagini ki banai ki baladeb katma bat jingya kulmar bat yathombor ha ada mata ha West Darfur Province kalonga bajurba hapreng katma jong ki Shipai ka Sudan bad ka Parliamentary Rapid Support Force RSF. Lai thuru bagani katma gasdang hopnai April na marga jingdom barga jimbom ya smuthu jingmut apeng u Chief General ki Shipai Sudan u Adbel Fatah Burhan but u Commander ka Parliamentary RSF u General Muhammad Hamdan Dagalo. Shushu lai thu ba katma ha Sudan gasdang na marga jing thombon but jing ther kuli but ther namding jong ka RSF shaka jaka jong ka sarkar Sudan. Katma Sudan kaladon nadu syajar kandai spa prabhulai katma ha Sudan kamde katma persha ye ki wei parkiri ndai gadi katma pedang gibriu ki basa ha Sudan persha ya ka sarkar Sudan.